Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka New Trap Integrated Territorial Organization hito singkme hapo ka jingalam uba don bok dekhar president bat kidukhat haka khatwai tarik naila hajar arpo hendriu kilalit bu da ka dor khas ha president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H Pala ban pha tuklar she Rahul Gandhi banekran haka dor bar parliament bandawa pentri kamno ya ka IOA Habagran Shikilat Pathai Kubor uba Marius Malay Assistant Publicity Secretary ka hito ulaong baka sing kalawan banbu kador khas uba Vincent H Pala hadian baka UI baka Congress kalami hasurok banyaki halor ka jingtmu pentri kam ya ka FCRA kumta ka hito ka kerpat ba uba pala unpha ka ni ka shiti she Rahul banekran pentri kam no ya ka Instrument of Accession IOA Uba Donbok President ulaong baka hito kakerpat ya uba Vincent H Pala kumunang yalam sain perthei bat kum President jong ke MPCC ban kentu ya Rahul Gandhi unang yalam kaliang persya ha parliament jong kari India ban ra bat grand shai ha parliament halor ka clause 5 jong ki kendon gejingate jong ke Instrument of Accession kabala menjur ha bedeng ka sarkar India bat ki khasi states Imda kasi nagaliang jong ka ito central body ka sangkmi layo ya kalan bu ya ga apple ane ga dorkas ane bidai bat kane ga IOA mungkin pentrai kam no bat kajungan kajungi hane bu ya kane ga dorkas kadai halor hakaba ngikwa bani kedu ya MPCC president dari former union minister bat ex MP ujungi ba Vincent H Pala dari kajung bomla ka kajung bom kenduk kajungi ya ndai la subu ya pangya jeng tho dorkas ka bidai bat kane kajungan jungi mta ka sngihi kadai halor jong kata hi ka bidai bat kane ka FCRA kumbang li menen ka bidai bat kane ka FCRA hakba nakaliang ka central government kala penmi ya kane ka bill kane kata ka act ka bidai bat kane ka Foreign Contribution Regulation Act marwa ngi pausai ba ya kane ka act kadai halor jong kata ka jenyo ka contribution na ki foreigners ane na kiri nongwei hak bidai bat ki school ki college ane ki hospital ane kino ada kidai ki NGOs ki non government association hak ba nakaliang ka central government hi kamut pentrikam dagane ka FCRA so ngiwan khnang halor jongkane ru nomar ba ngikwa ba nakaliang jong u MPCC President jongga Meghalaya Pradesh Congress Committee hi ba unra ya kene gaman bun persngau hak bedai bat u LO jongga parliament po Delhi hangtai hak ba Rahul Gandhi udai u leader of opposition hangtai ba nakaliang jong president jongga MPCC ba unra ya kene ka khobor hak bedai bat kene ka IOA khnang ba kendra no ya kene gamat jingekran hapo jongga parliament hangtai hapo Delhi Kenang ba nagaliang jong ka central government lane ka India bahkan itu no halor jongane ka Instrument of Association and Accession bahkan itu no lane bahkan pentrikam no halor jongane ka IOA kumbala kedausai halor jongka clause 5 kabangi i hang tu ba lada kane ka IOA hi kala trikam hapo ka state Meghalaya ka jungi hang ne nagaliang jong ka sarkar India hi kanumla dalilei banle donbor lane ban thombor halor ki kendeu ki siap ki jungi ki riti ki dustur ki jungi kamla ban le donbor mereka hapswa ban wan ban yakran ka hapswa ban penbaik renti katkum ganeka IOA lane katkum kata ka clause 5 te ka phang preng hi ka bangi wan mata ka sngi hang neru ka bangi kwa ban bu ya ganeka dorkas ka dei bangin request ya MPCC president ima Vincent H Pala ban ra ganeka khobor ha u LO jongga ubadai utau leader of opposition po Delhi yang tei kenang ba kinla ban yatai lane ban wanra no ya genega IOA po state ka jungi bukin yo ban pentrikam dari tangata boleh su bagi masus nang gani ka jela ken yo limba ka tala pentrikam me gani ka IOA ta ban pensai ka halor kata hoy bun pose se ke ban geli ba kandon bentayu kata ka FCRA kabala mut ban pentrikam ha baro ke India bat ya kata instrument of accession ke beda tang ya kata ka khasistir dan ya kata ka
kamat kabaya hap leni ka bakun top tangi katto kan ne kat kumki ba ya soya kata instrument of action kenang buka jaj bedreu kan ya syai kenang bagi pateng kin ya suntu lengba kata ka instrument of action babon le si kenang ong ba kalayap kala dei ka dulir ka dei tang kata ka paket ka history jong ka jaj bedreu 100m lengba hang ne ka sting ila peni bang ila refer ya ka NCST arajar kat arajar kat saw kabala pengkesan kabala pendi ba instrument of action kabala yang ba kabala ai muhor ha ka khanyau tarik ogos hak nais pa sabu pra kadang long relevant kablang long genuine but hadian nang turu la penheru ya ka lama jong ka khasistet gala dan ru kata ka khasi national assembly ka ba kila wan play ba khanang banje sha shu halor kata ka FCRA bat ka jing ya dei benta bat ka jelamek na bat kata ka India hebro ko wai ngan suyi thu ipi habai dei ka ba ka jungi ngilong karpang ni don ya kata ka unique history ka jungi habang idon ya kata ka unique history ka dei leng ba ka ne ka dulet instrument of action ka bala kren sai ya kata ka clause 5 ka ong kinu ki an jong sarkar padeng kinom la ban teri kam hang ni klem da ya tai klem da ya kren bat kita ki klik no senjat nanti kita ki bapet ya kata ka kendo siap lene kata ka referendum jong pada jong ka jela ka jongi kata ka dega ko habi ya dei kata ko ngai jong ya phi ba kan dei ka unique history namar hadu menta nyimpat masta nyimpat maj bat kata ka India ngidang don ka jing ya kren ka bangidang ya pembet hadu menta lingba ka jing san jong NCST te dei halor kata ba banjin ba la interikam ya ka instrument of accession ba kila comply nadu katung kopor kai ka banjia hang ni hako jala jongi ngin yo ki bon ki benefit ladangi pet ya ka anti ru yong ru kinula ban pha ya kata NGT kat kum ka dulir lada pet ya ka an khlau ru ka India kanumla ban diktat ban supha be ban supha kang ladangi pet ha ka jing interfere kini ki bureaucrats ki bawan hang ni ki ka banjia menta hang ni kam tam hako jala go jongi bagi don kata kato kat ningut kita ki bureaucrats ki ba entertain je ki jat pendrio ki bamdei kita ki tribal nani ki bamdei kita ki indigenous tribal ki ba ya dei hang ni ki bar ki don ba ki teng ki penon kam de ka bor jong ka constitution jong kari India da ka ba omitted nani ka ba delete ya kita ki notification da ka ba aila ki mender ban yo ki license ki ban kamai kali ki ba kin ya tribal asne te banjin baka don kat instrument of accession mano ki haban comply ya kata ka land of the law ana ya kata ka an ka khundo ka ba ngila practice ndu ki pormen barim han nadu ki por bangilang de ka principal state do menta ta ka de ka benefit lada jin bala pentri kam ya ka instrument of accession hang ne hapo ka jela but ka jing bom pembe ka jing bom itu ka jing bom ya kren ni ka instrument of accession ka de ka ba penduk nong ya ka jin trio nilai i menta bana kadang sing kongres 5 menin kila ni sekmat kila keren ya kata ka foreign contribution regulation act katto postnem kila sinshar makla ki la don la sau postnem magdei maki sinshar ya ka ribro ko wai tenre ki klet pat ben keren ya ka hok ya ka dulir ndai tang chungi bat don ki katto kan ni ki badang dia sakut hakata ka agreement apa deng jong sarkar India menta kila sungfu kila ya pulekot kila ya syai kila ngam jelio kila kala bomot teng ngila semua dei bang in hers mana ngin ajung mut ya ki ban keren no halor kane kamat kabakta ya kazat mentrio bat ngak kwa ruban apil man kentu siki kun samla ki bang ke siki maintenance siki apartment ki bang don ni haslapat sai kamtam ki batip ke instrument of accession mi sekamat tong inya pertabiang inya keren biang ya kene ka hop ka jongi babeling in sulong marau haba kadang don hangte hapo delhi habang kadang don hapreng ka jinya keren balingin ya senda ringin jeng met halor ka nongrem halor ka hok halor ki paki halor ki kot kisla ki babiang nin yai tiet nin yai keren nin dawai ka hok lingba ki kot ki dulir ki berang biang ba ki berang im hadu kene ka juk ka bamta tetang kan ni keblai sibon sihagar mo inslam ko brin nyo kra Taiwan balapil ha nakalyang jo president at PCC dan ha tu nakalyang ka seng kadalan syo ka jing flu kada bam slow ya kani sa sarkar ni ka ipon sngol ni am sarkar kani kamat hinto ya katang pi baro hi kitip ke NPP kay kabadon ha kalyang sinsar denem
te bangin pensawi ka sarkar long kumbang ile kencat jala dia how mau haba ke NPP ke BJP ke deka hakaju ke sarkar sundap lang te kumnong in pensaw how hakaju ke parti ke bakwa ban ra ya kata ka FCRA nilai hi hakilat ke patahai kubor ba kisungkya dan re kinut ne man keren bat marto sya hano kinut nakabenta kari ba kajak bendera nakabenta bantim Tani ban penskem susup namar hadu mentahi ke jela me kalia. Kelai hi babun ki institution nadu ki school. Hadu ki college. Ki dei bi jong ki missionary. Jong ki nem ba pher. Ndei bangi pengsan. Ndei ngilai babun ki ba yo ya ka jing hikai. Wat union minister bat lani uta XMP jong ka me kalia ba onsen pala. Lani la de pikran ya ki CM ba mentah. Lani ki don rugi kato kat ningot ki IAS, ki officer, ki bayo benefit na katigi institution jong kaniam. Balikim keren. Haba kila yo benefit nang to. Kumngili bom yo benefit jing syang imlay ban keren. Kendri nakabenta kapateng, nakabenta ki kun, kari, nakabenta ki samla, namar kedang dipen. Namar ka sarkar hi kamna ban le AA. Te bangin pen sko ka sarkar indi ka sarkar hi jong ka jela ngim sngo dan mensia ngim sngo dan jingkramen chu namar baka dan nang harat ko sarkar te man se ni hap dan pensngo no syaka MPCC namar ka don ya unong yalam jongki ubar dan hakalia persat hangte hapo parlemen hadeli Ki pat kita ki mat ki bakta ning kong ya ka jalabat kita ki jing la da jia baka sarkar prengkan pentri kam ya kan ka FCRA. Ebi ya kata te pilai I hila de pipet ya ka section jong ka FCRA ka ba kidon ka tu kan ni ki close ka ba da pipulisai ka bu jingma kala ruban kni no ladam la ban penbiang te hoi nyimla ban len namar ba ka jing sen syar hi jong ko BJP ngamdon kam shu hi ban konthok ngamdon kam shu hi ban elech namar kala ina ka por na do ki wan ha ka bor kunno kile ki penon kam ta ka bor ka an pat teng ki penon kam da kata ka bor jong ki youth ki jong ki te ladap ka pentri kam ta kamot ka jing du nong hi kham tam yangi ki badang ni na po jala mekla namar wingi dei ta ki red pat ka dei ro ka state ka bam phat biang ye kita ki institution ki blok beting ka na sarkar ka dei kata ka ba ka pendu nong hi ka jala namar Handai ko pesan hang ni tabai ka dei ki jong ki missionary ki don katu kat ni ki jong ki government institution